ngim le ran wat la ngide ki MLA ban mi surok namar ki bru ki bangi jit ki perkhat khamtam tang ya ke jing bantoi simet ladadon kisam la ki ba mi hasurok ban dawai ka hok ki ong pen ban wat le be perkhat ya la ke jing im la jong kane ke jing hi kai kalong ban perkhat tang ya la de om ya ka im lang sa lang assembly nin le ran wala dengan long MLA ban keren hayo molong nin le ran rengka ba pa Ngene ki namar ngin pinyo ya ga hok ka jo pat ba wala dingi dan tang sangut. Nge drai kum ka party habang ni pemi ya ga ne ka seng. Ni smoto ba ga bobrio la I e ban kmi lenti ya ga babha nam ta gilong din ki mandin. Baru ala sutunat bane perkhat be tang ya ga jingmen to shimet. Om dan por bane pe ya ga lang salang. Oh madele awe mila sho ya perkhat no mano ba penrung ya kata garukom perkhat dei kini kile sam snem gibo pal bawong kibong yu khna samla bai na kwa ekhi perkhat ke jingem lajong ki kai ban perkhat ya ladi shimet larangi perkhat ya ladi shimet ko ki pal ba ngen namla ban yeng dei mar ga daga dau ni kwa ken ban lek keleng keleng menta ban pensmo tho ki pal ba walarangi jet larangi job tang sanat kamale Nei tanggoi ke bang tikti kena galong ba upat ba ka jat benriu ka domkam ba mambo ya ka voice of the people party ha ka jaka ba ka benta ka banong ka jing snan ka jing mentoy ba ka jing kerku ya ka jat benriu hot namar bang ade khon kostan kan long ru nam ta ka buram ka jumeu beli bang syakri kata ka ka jing doi ke bang doi ndoi gai ka dap gai ka jahadi nan na dap collection ni job tang samut ki MLA. Mereka masuk pelapat kaleng. Ni jopan sawat ki MLA. Kat sawalat mentah kipat ba habang ikendo kyang ali ba abdan nasingan ka jat beriu. Hilai job mafi sawut. Ublay ukram ay ni si Paul Pawat ban pensingan ka jat beriu. Ngre uhay ni bangin job tan sawat. But so aga donot jam jat beriu. Aga ni kismi bagandan ya kata mensin ka syan namar bikin kita ki sawut kemli juga voice of the people party. Dai namar kata ko ki pat babi jonga. Dai namar kata ko ki pat ba ni soto ya ga jingdar kat ka jo ublay bangi syakri haga jingat lenti ka jingi. Oh ngindon kindaru kata ka mensin bayin ong